Kini perabangit biit baro, bad ki parlok baro ki bajupet ya gani ka program kabawan sa feeling ba ka YouTube channel jong kabalang. Kini kadai kamit singi baar, hagabakum kabalang ngijuyo ya ka Bible study. Lingba ki tayo ki benai baro jong ki snem ki balalet. Bad hapding jong kini ka por kabangidon haga lockdown ru. Ipastor jong ijubteng ban ay ki jinghi kay Bible study nagaway ka tayo sa gaway pan. Menta kadai ka singi khat pratarik ubna August. Ban ngidang suyo ban rakhi ya gari Bible Sunday dang menha kini ka artarik uni ubna August. Hakini kita yo kibalalit no ipastor jongi ilayo ban ay jingi kay sibon sapang kajingwan kari Bible hagani gari kasi jaintia kaba iit kajongi kajing trei kari Bible ha keleng ki jaka ha kapurthei bat kajingwan jong kari Bible hakani kari kasi jaintia jongi hakilai tling ki ayom kibalalit no kata hakisnem siajar khandai spasan siajar khandai span riu kumjoro siajar khandai spa san phon riu siajar khandai spa san phun yo bad kumjoro hakisnem 8,000 riu 8,000 nyo kumjoro ikong radiancy ringa ibalong iway na kilong kumejong kabalang ilayo alat ban ay ka jinghigay lingba ka counseling kumno ban ay jingeslok ya kito kibayo revival ipastor ilaong bangin yay piteng ya kijinghigay sapang ka revival bar ilaong ya nga tongin ya kren katukat ni sapang kijingruay revival bar kumtang nga jeng hagani ka por ban sim ya gani ka jinggit kli ban ya sam lembat pi kindiat kansoy katbala e sapang kijingruay revival haswa bangin ya sakmat tongin IT ya gani ka por how blay hagijing duay ko blay ko kpa jongi ubahabning meu trai ubalong utanrai jong kijing kerhu baro hagijing im kabakan jam sim jongi iway pa iway meu blay ubalong utanrai jongi sababha baro kibau briu yo ngiyeng hagani ka por kum kabalang lingba kani ka YouTube channel ban penpenai ye kijing sisa kibiya day ba kijing ruwai revival kibawan ya gaban kta ye gido nur kimin sim kijongi kibalong kijing ai kibakordor kijome isne yalau jong sakri baret betlot jome oba me penyeng hagani ka por ban sim ye gani ka jing kli pendap dalau jong min sim bakho ke baro kibangin ye kren kinum long nangau briu henregin long ka jing elam omin sim bakho jome tus ngo ye gani ka jing dwai baret haga gateng jisungi pan amen. Kum kapalang Presbyterian hari kasi jain tia jongi. Ngilamad ya kari Bible hagisnem siajar khandai spa san khandai spa anrio kumbala ong menne. Kiriu temen kia tho bakari Bible kala jaru hagisnem siajar khandai spa san phon rio san punyo. Kam tam lile hagithain riwar hagithain rilingam ban ngiyo ngoru ki ong hagithain lom mikir hapo ka Karbi Anglong district jong ka Assam ni aingo yo blay ba tang bangi sutip kumta henry ni layo ladru ban yo I dalagi jong ki khmat bad ban mad daladi hi ye ki jingker khu jong ka revival kabala wan hapring jongi hakisnem 8,000 riu 8,000 nyo prabangai bi bat ki parlok Ngin yepet menta katu kat ni sapang ki jingruai revival. Habang ngin kren sapang kini ki jingruai revival. La laj satya klem daya pai se ki jingruai shemen sim jong kabalang hagani kari kasi jaintia jongi. Habala sedang ya kabalang hadin baladon katu kat ni ngut ki briu nagajat ka kenja jongi ki bala kelak kristan. Kibala pediang yau Jisu komunong penim. Habaki kila long kristan kila don hagabalang. Hadian jong kesnem sejar praspa sahuwe. Kisahab missionary hagatagapor. Kila sedang ban belum ya kita kibangit. Bat ban penlong jingeseng ban syakri yau play. La ban sungto syai. Bahabaya long jingeseng
don kijing ruai. Kijing ruai ke bakumno balaya ruai, hagata kapor bamendang sedang kabalang hagani gari kejongi. Laban ken mau, laban suto nag history, bagi jing ruai kidei kito, kijing ruai bala penkelaktin daki sahab missionary, na gaktin pareng, sya gaktin kasi, lani na gaktin Welsh, sya gaktin kasi. Bagi sur bala juir ruai kita ki Kristan ki baningkong, kadehi haki sur pareng, haki sur Welsh. Haba ong sur pareng, ngamot ban ong kidei ki jingwai Western Hymnody. Lani ki jingwai Kristan ki jingwai ya ro yau blei ki ba juir wai ki pareng hari bilat. Lapan kala ya kita sagaktin kasi bargi sahab missionary ki hikai ya ki Kristan jongi hakata kapor kaba meningkong. Kum juru ki jingwai bajurwai dega balang kimi hari wheels. Lapan kala sya kaktin kasi bat lahikai deki missionary ya ki briu jongi bakin yerwai ya kita ki jingwai. Kum kenuksa. Ka jingwai a jing i kat ki duriau. A jing isnay balashlay. Kadega sur Welsh. Lani ka sur bajurwai ka balang kimi hari Wales. Kabaki jurwai kumdi. A jing in kan ki duriau. A jing isnay balashlay. Kum juru kadon kawai ka jingwai. Kabaki jurwai bat layato ke history bakadi ke jurwai kaba layarwai na du kaba meningkong jong kabalang kata kalong jing i bom jukut baslay bagi benriu bomman lahun hau blay katu ke surga baong jing in bom jukut baslay bagi benriu bomman lahun hau blay barkum tu terter kini gidon haga kot jungwa jungi kebangi juirwai hadu benta haga nomor kaban ripulai bar haga nomor kabasan pulai kisur kiba ngi kierwai hadu benta kalong kita kisur paring lani kita kisur Welsh. Haba pai bat salaga jong kari ga ba iet ga jongi kari khasi jaintia ga jongi bat saga jaj ban riu khasi ga jongi ka arpu artarik ubna jilliu jong ga snem si hajar pras pa saufuwei kala long ga jing sedang jong ka balang hang ni ha kari khasi jaintia ga jongi Reverend G. Angel Jones ha ka kot ka history ga balang uong kumni kumba kesngi balung kado yagi simper lom bakam jerong. Kumta kajing wan Thomas Jones kalalong kesenjat kajing mi kesngi kahok. Bat kajing sedang ka ayom batmai kaniam Kristan hapdeng ukon kasi penar. Kumta ka balang kala theleng. Bat kala suthit. Haga jing im jong upat kasi penar nadu kata kapor tat hadu bak nda penlong ya kabalang kabalasan kabalarang ba kumni kumbagalong menta haba pai pat sa gajing sakri blay jongki Kristan omla len ya gajing sisa bagata kamensiam sakri kabalasu thiet haki briu ki jong ublay haga testament kabarim kalatud bat hiar pateng hagi thiet snam jongki nong sakri blay haka testament kabatmai. Barkatahi kamensim. Kala her pateng ru hagi banget ki jong ublay haga balang haga perthai borok away bar kumjuru haga ri kasi ba iye jongi. Klempep kinong maniblay haga tagapor ki ba mendai. Haga balang haga ri kasi jongi. Kidei ki ba yong ya ke jinghikai nagaktian ka jong ublay kumno ban pentelun ya ka jing sakri blay daki jingwai bat gaktian ka jong ublay ka ong ba u apostol Paul u hikai ya ki Kristan haga balang Ephesus uong
da ka bau kan tu bagi day ban yai bang ban ruai ye ki jing ruai bakan jaman sim ban kan ud da ka do not baro how try ngila ban sem ye gini ha ka siti upol singinong episodes kelenong ka basan ka khot ka bakat kendai kum juru haki kolosai lai kan riu u apostol Paul uthok kum ni ai bagaktin u Chris kan song kerhai hapo jongpi haga jingstad baro da ka bahikai bad da ka bayasneng parlok haki sam bad hagi jingwai bad ki jingkan od bakan jaman sim da ka barwai da ka jing ai haki do no jongpi shaublei nang ta su su o Paul ong ru daladi ngan ruai da ka man sim ban ngan ruai da ka jing sampang iwei koren khat sao khat san kani ka pensisam bagi Kristan jong ka balang hari kasi berjantia kila bod ya ki jing hikai jong ka ktien ka jong ublei kumno ban syakri ublei da ki jing ruai shemensim don ka jing ong baga jingai Kristan kadai ka jingai ka barwai baraga ktien nong wei la ban bo the Christian faith is a singing faith. Klempep ki Kristan kasi jongi hagi por ki ba meningkong ki la pensong nong rim bhai ye gani bad ki larwai ye ki jingwai shemen sim kom balahikai hagaktin ga jongoblei. Usaheb Hughes Roberts pan uway na ki missionary o baladon hagani gari kasi jantia jongi hagita kisnem ki ba mensua haga lampang jong u ya ka kot jingkan ut kabau lapan mi haga snem syejar praspa kandai busa uong karukom bakham sultanat tamban mani ya ublei ubasisha kalong daga barwai ki kintin bari ki jingmot balapan mi na kaktin ublei hi dau men siem bakhoi uong susuru ki khasi bat ki senteng ru kila ya pen i na do meningkong ba ki ya don ka kan ka babit ya ka ban ruai na kini ki kentin la ban sultho bau saheb u yo i ba ki khasi pnar jongi ki don ya ka sab ruai Kristan kum ki nong wheels bar ki sur ba ki ruai ha ka ta por ki de ki ba ki ruai hari wheels but gisur bajir wai hari wheels kilong gisur ki basyo men siem bang hapadeng jongi ki khasi penar kumbala ong sakmat haba ki mission ring kila sedang ye kabalang hagani gari kila sedang ruban hikai ki jing wai ki balapen kelan nagaktin pareng bat nagaktin welsh bat gisur jing wai ru kilong hi hagisur tenrai jongki habala kambun ki Kristan ladon kam ban lum ban lang ye ki jingwai ki ba kita ki sehem missionary ki la ya pen kelaktin para ban lum ban lang ye kita ban penmi ha kadur ka kod jingwai u Dr. H.W. Sten uway na ki riu wad bnia uway na ki riu sempang uway na ki riu start jongkari jongi ubala tho baru bala penmi sibon teliki kot uong ye gini gigintin hagaway ka kot jong u. The first collection of hymns was published in 1845 by Thomas Jones according to William Pearce, and in 1850 William Lewis published the verse he prepared along with those of Thomas Jones. A revised and enlarged edition came out in 1860, according to the information furnished by Wilson Reed. The bigger one with 242 hymns and songs was published in 1876. Kalong ka bakordor banyo kum kini ki jingtip kiba don kam nagabanta ki nong puli jingruai hagani gari kaba I kejongi. Kini kikintian ki bangilaong hagaktin pareng hagaktin la jong jongi ki ong kumni. Katup jingwai baning kong balapan mi
hagas nem shejar praspa saubusan dau Thomas Jones kat kum ke jingbo jingtho jong uta William Peirce bar hagas nem shejar praspa sanpo William Lewis ulapan mi yakit khot ki ba ulaya tho lang ringkat bat kitu ki balapan mi dau Thomas Jones kawai pat ka jing panthama ya kata gakot bat ka bakham he ru kalami hagas nem shejar praspa an riupo kat kum ki jingtip ki ba lalum da Wilson Reed kawai pat ka kot jingwai ka bakham he ka baganthop arspa sapu ardli ki jingwai him bat ki wei pat ki jingwai lapan mi hagas nem shejar praspa nyobun Reed don pat ki ba ong baga atukan itli ki jingwai ki baning kong lapan mi hagas nem shejar praspa sapu wei Dau Reverend Thomas Jones won. Kawai pat galami ekasnem shejar praspa san pulai balalum yaki jingwai dau Reverend William Lewis. Haga balason nyobusan teli ki jingwai. Hapadeng kisnem shejar praspa an riu po an riu pun riu. Lami biang kakot jingwai kabadon kambon ki jingwai balalum dau Reverend Thomas Jones ubaar. Kini ki jing sisa kidei ki balaya thu pateng la pateng de ki long swa ki baya thu yangi kumno ba ki jingwai ki la sedang haga jing mani blai jong ka balang haga ni ka ri khasi jaintia ka jongi kalong ka jing sisa ka bakrau ba ka kot jingwai kam tam ka kot jingwai he ka bangi ong ka ki hb ka de ka wei ni ki kot niam ki badon kam jong ka balang kalong ka wei ni ki banta ki ba bat ya ka jinglong tenrai Jongga balang Presbyterian. Kisur giba don haka, kilong kisur giba giba shopman sim, kilong kisur giba yalam, ya kibriu siya ka jing pantamay, ya laga jong ka jing im ka bagan jaman sim. Haka ni ka kot jingwai jongga balang, don bon jad ki jingwai, don ki jingwai ya ro, kita kibangi ong ki praise. Ki don ki jingwai aingo, kita kibangi ong ki thanksgiving song. Kidon ki jingwai jingduai. Kidon ki jingwai shemen sim. Kidon ki jingwai kiba pen ya ka jingele ka bakan jam sim. Bat ki wei ki pang. Ki sur jingwai ki badon lajan hab man la ka wei pa ka wei ki jingwai ki long da sisa ki sur ki ba shemen sim. Ladangi la nang ban ruai ya ki kumba ki jingwai ki kwa yangi ban ruai. Don kisur ki bapen pau ya ke jing rehem sim bat ke jing kemen kata ki ba ke jing sawa jongki ke yad ha kata ke musical term ke bagi ong ha ke major mode kum ke nuksa ngila ban pani kum ke ni ke jing wai ke badon ha ke nomor arspa khandai busan don ha pedeng ki ding martel ke ba ke sur kolong Don hapo dengki ding martel ubabid pangan kenkor. Kalong sisa ke surga berhem, kalong sisa ke surga berak mensim, bar kalong ke surga ba penyo ya kata ke jing sngau rehem baken jaman sim hangi ki barwai. Kum juru ke jing ruai kan ya ke gospel blaze perang. Kata gasur kaba kijirwai Harry Wills ka haga nomor kaba arspa arpulai ka don haga korjunwa jongi ka ongkum ni kan jai ka gospel blaze prang sha keleng ka pertei barkum tater kidon ru ki jingwai haga ni ka korjunwa jongi ki papan pau pat ya ka jinglong kaba juliu ke jinglong ke bakhia ke jinglong ke basngolong mensim kata kiba ke sur sawa jongki ke jad ha kata ke baki ong kamai no mood kum ke jingwai me nga ye ko try jisu tang ban ye ngalabang ke nomor ke balai spa arbo pra ha ke sur ke balong Menga in ko try Jesu tang ban in ngalabang susu ka wei pade
Kajingwai ka bangi juiet banwai ka badon haga nomor aspa laibusan. Mensenya ngasu kmi lano kan sasai. Kasur ka balong minor, kasur ka basngulong mensim ka balong. Mensenya ngasu komi lano kan sasai. Barkum tader. Don ruki jingwai ka badon arsur laisur. Yagi bangi jurwai yaki katkum ki jat jingeseng. Haga balang kejongi don bon jat ki jingeseng. Ngidon ki jingeseng kena, ngidon ki jingeseng skul pun pau, ngidon ki jingeseng jongga balang, ngidon ki jingeseng yeng, ngidon ki jingeseng yelam, ngidon ki jingeseng district presbytery bar giwe. Bar kini ki sur lari kinong yelam jurwai ki nang ban penon kami ki katkum ki jingeseng, ki don haki yega bor ke bapela. Kum kanuksa ka jingruai banwad yega ktien jongmi ka bangi juirwai na do jingeseng kena hado skulun pau hado haki rangba hado haki jingeseng yelam subo menta haga jingeseng kena ngirwai banwad ya ka ktien jongmi atrai ya ram ya nga kata ke surga biang bah jingeseng kena haga biang bah haki jingeseng skulun pau jong kabalang. Ti lading irwai pat eka hapdeng ki jingeseng pajba. Jong kabalang lani ki jingeseng pajba district ki jingeseng pajba presbytery la ban ruai eka ban wad ya ka tin jong mi atrai ya ram Yanga lani hagi jingeseng yelap pada ngilap banwai dia ketu surga baong banwad ya ka tin jong mi atrai ya ram yanga te ki prabangi kini kisur kilong kisur kiba sung tiang sung sok mensim ladangi lanang ban penon kam yaki ha karukom kabadai bat katkum ki jingeseng susu ki jingeseng yelap lada kamsim jongi ke sung sok bangin ruai dakata ka bakikot ka minor board ngila ban ruai kumni ban wat ya kak tin jong bi atrai ya ram ya nga batkum tader ki prabangi bi ngin ye senge swa hang tu ye mentang bat ngin ye peteng biang ye kini ke jo ke series syapang ki jingruai revival haga bangin yo ban ye kren no kambon syapang ki sur revival omsu ye kitu ki sur jingeseng ki bangi raya ki jingeseng pajba henringin ni khamperle jingbot shapangi suri bible ki ba mi hakani ka ri khasi jantia ba e jongi hadin jongasnem shejar khandai spa san khandai spa nriu barkum juru hadin jongasnem shejar khandai spa san pun riu shejar khandai spa san pun yo ubleu ni snai ban kerku yangi lingba kani ke jingi penle jingbot lang halor kini ke jingsi sha ki badon kam nakabenta ka burom ke jong ublei amen